Kani Kadai Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Sngautu yakabor jongga boarding but ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Demtring Shillong but pinyasno yaladi hakalashai ka ba Kamstad Kamshai. Ipriang sabai vi syaki mat jongan ega janmi new tari kujemang arajar arpusan. Ini sedang dakimat khobor na kejela. Hakapor nriu arpu prime minute hakamit snibalang. Ka siren tma kala sawa ha sorsilong barakapor nriu stengpat ka sorsilong kala dumteliu nomor ba ka don ke jing pelip boarding ke ba arminit. Kani gadai ka mock drill ban pun kre kumno ban le lada kie ka tma hapdeng ke India bat ka Pakistan. Kani kedai ru kejing hikai kaba laai syakipai ba kumno bakin le la da yosngo ya kejing pa joko siren kaba ajing maham bagi dei ban pelip ya kalai bat sakoi pat ka siren kaban pentip syaki ba kalah sngan bakin penme no ya kalai kajing mut jong pelip jong kejing pelip ya kalai kedai bagi ling sun ya pom jong ginong syun kinum yo I ya kejaka basak. Menteri ke Sarkar jela rakam sang mau laong bagi mender kin nomwan lengba ka rel namar bagi suk menrung sya jela Meghalaya lengba ukhapot rakam laong ba ka jing penyeso ya kalenti na bakmara syaduk Dhaka kamdei ban khanglat ya ka South Garo Hills bat bagi mender kilaru panwan lengba ke lingsun ka bos lene dak beprong lengba ki klaw ki petap ka Khasi Students Union rengkat ke jingyarap ki samla na ka shnong mukhep bat wapung skor kilayo bat ki babon ngot ki bar jela bawan na ka than su kilo daki kali shimet haba toket ya kalek kawan jongki kita ki bar jela kimia to tikna bat ki kot ki sla jongki ru kimbyang kumta ka seng kala IT no ki sheki bor pulet ban le ya ka badon kam UMLA jongga Amlarem constituency ba lakmen romboi ula play ya ka ying school batmai jongga Demtring Watang Government Lower Primary School West Giant Hills District kabalate ha ka jinglot kabakot saupulai laktingka lengbaga State Mission Education Phase 2 jongsnem arhajar arfulai arjar arfusau ya ka Demtring Watang Government Lower Primary School laseng nadu usnem khat khandai spa new pulai bat ki kena school bat kino hikai ki marching e apha President ka Khasi Students Union West Giant Hills District Unit usamla light par sengkrem ulapan pau ka jing songsi namar bakat ba ka KSU kadang ya ban khenra ya ki dukan barjela hayau jawai ki nongelam jonggani ka seng kilaya tengko penban bat ki parado parasnam bat kumjuru ki seng ki ba ai jing ya daya ki barjela samla light par ulaong ba la don wei nongelam seng bhalang ubawan kam trai kedukan jong ki barjela nolor baki nong trai kim don satya ya ki kot kisla ki babiang UMLA jong ka Jirang constituency uba sustanes sotun ulalum ya kijing yalang perkhat kam bat ki officer jong katanat Public Works Department katanat Public Health Engineering katanat Meghalaya Energy Corporation Limited bat ka office Block Development Jirang ban penkre nak bentaban pleno ya ka Model Degree College ka badon hak shnong pathar kama UMLA jong ka South Shillong constituency uba Sanbor Shulai ula play pai ba ya ka Additional Water Supply Scheme nak benta ban penbiang ya ka jingsam umbam umdi syaki pai ba nong shong shnong hapo ka constituency ke jong u ya gane ka Additional Water Supply Scheme lamang pisah hapo ka Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation Central Scheme jong snem arjar arpway arjar arpulai bat arjar arpulai arjar arpusau halaban madan ki pulit jong West Giant Hills District ki ba penlong ya jing talasi ya ki kali ha Sumer Jowai bypass kilalap ya kawai ka kali ka badon you number AS not Rio AB Sao not Khandai Pra ya ka bala shu eno daunongnya
hak jing talasi ya kani kali ki pulet kila yo kurup yo drug ubala tap haki kat lai teli senduk tap sabon ubadan ni jing kia kaba shispa arpu kendai point saupu gram ki pulet kila register case halor kani but ka jing twet yo nong nya jong kali karang nya chakman ka Savio Evening Secondary School kabadan hak shnong Maulai Port Muri ya kabala penyak da Saint Dominic Savio Church Maulai Parish kalaraki jinya lenti kaba arpusan snem ban besar ki umpolio jingnang jing start syaki kena ki bawan ki long yeng long sem ki ba khamduna ka yo ka kot pasdang ye gani ki jing rakhi da ki jing duai na assistant parish priest jong Maulai Parish u Father Jos Varikaseril rengkat ke jing don lang jong parish priest u Father Telephorus nong lang lembat u MLA barim jong Maulai constituency uba proses di saukme ubalalong kumukongsan mentang ini pai syakimat kubor na kelengkari u Prime Minister Narendra Modi ulayathu usyaka kenhun menteri jong u bayaka operation sendur la pentrekam klem jing bakla da kisipai rengkat ke jing start bat ke jing temu ke batikna kajing ter bom ya ki khandai tali ki jakasa jo ki leno ha Pakistan but Pakistan occupied Kashmir kum kajing pan phai kaliang ya kajing sha thambor ha Pahalgam kala yo ya kajing yaro na ka benta kajing job pat kajing long ka bit jongka hadien maka India kala job pan herthma da ka operation sindur ya ki kitem leno ha Pakistan occupied Kashmir ki jing perta 8 ri kum ka Jai Hind but Bharat Mata ki Jai kila sawa hagari borok kowe kinong song snong bat kinong yalam kila rakhe ya ke jing pen pai jong ke India ke biangpor kum ke jing pen rem ke baklan ya ke jing tambor kile no ha Pahalgam ke barang syak he jong ke Jaish Muhammad u Azhar Mazhud ula pentikna ba shiphongut ki bahiyeng jong u kila yap ha ke jing yartma jong kinong India ha ka por jong ka operation sindur ko batmu ya ki jakale no ha Pakistan occupied Kashmir ka Pakistan kala jubab da ka siat bom she shiliang put ka bala penyap ya nyongut ki rio pai ba bat penmesau lai pu prangut ha Jammu and Kashmir u Prime Minister Narendra Modi ula jing tip syaka President Draupadi Murmu halor ka operation sindur ka jing herthma baya trailang jong sipai India bakentup ya ki sipai lingsun bat ki sipai duriau ya ki kitem le no ha Pakistan bat Pakistan occupied Kashmir kani ka jing khanra kala thmu ya ki khandai tli jaka hagaba la penyap ya kumbah nyau phongut ki le no kum ka jing penpai persya ya ka jing sya thambor ka bala penyap arpun ringut ki nong jungok kai dangshen ha Pahalgam ka India kan salong gari ke balai ha ke perthei ke badon ke jingroi ke baklan bat ke GDP ke bakot lai point prapupra trillion US dollar kat ba ke Pakistan pan kaya kendu ya ke jinghiar ha ke yo ke kon ke ba im nakaram jong ke International Monetary Fund ke badon tang khatsan billion US dollar ke pisa ke balapu kan show kajing bumsngan ya kesan perthei bat kajing kersyan jong gile no daki post nem kala penolong ya ka Pakistan ban poi sya kajing ma kabaya per baglabak na kayo ka kot jong ka India ka panang kiu Iraq ka oversight board kadang panjing mut nagipat ba la ka meta ka day ban bu biang lani weng no ya ki arteli ki video ki ba pen i ya ki nong hikai ki ba show ya ki kena ka jing bishar bnia ka kia ban pensung tu bat ban kit kli persya ban yada ya ke buram bat ka jing long kerpang jong ki kena ki jing ai jing mut jong ki pat ba ki ba pli hadu ka arhuai tarik jomang kin yarap ya ka rai jong ka board bat ki policy jong ka meta hakalawai mentang ini pai syakimat kubor na keleng kiri ke perthei ka United States kala bata ya ki nong shong shnong jongka ki badan ha Pakistan bagi dai ban mi no na ki jaka ya kan an ban kan ria sha ki wei pat ki jaka bakam shingai kala penmi ya kan ke jing maham hadien ba ka India kala sedang da ka operation sindur ban herthma ya ki khandai tali ki kitem jong ki le no ha Pakistan kala bata ru ya ki nong United States baro ki matmu ban lech Pakistan bagi dai ban sange shwa hadin baka India kala kruwit da ka operation Sindur u menteri ketanat ya dari jong ka Pakistan u
Khawaja Asif bajuko barro shikata ya ke India mentau la kham penjem da ka ong ba kanom ja ai ka ba kham he ya ka ni la da ka India ka kloi ban kan ran din no ula ong balada ka India ka kan ran din no bat kan sange no ka Pakistan kan pun kun no ya ka ni ka jing ya kan Menteri Rang Bado ke India Narendra Modi ula pen sange no shwaya ke jing tmu jong uban lek shaki lightly kiri ha Europe hadien ba kalami ke jing kan ada pada ke India bar ka Pakistan Modi udon jing tmu ban lek sha Croatia Norway bat sha Netherlands nadok ka khat lai tarik mentau nai bani shimenta ha ke jing yalang ban kaba jinglang ba kaba lai jong ka India Nordic Summit kaban long ha Oslo nado ka khat santri ku jemang kumbah nyo pongut gile no kila kelon yam ban reu pongut kila mensau ha jing hiar thma ka India haki khandai teli ki kitem le no ha Pakistan kani ka jing hiar thma ka India ka dei ka bala tip kum ka Operation Sindoor ka India kala yo ban pen pra ya ki kitem jong gile no Jaish Muhammad bat Lashkar e Toiba Sipai ke India kila pentipai ba bagi day ki ketem pasyir kai bagi leno ki ba ajing kai ya ki leno ban yartma ya ke India. Secretary General jangka United Nations Antonio Guterres ula penpau ke jing sngok khia halor ke jing mi ke jing kan art hapdeng ke India bat ka Pakistan bat ula ong ba ka pertai paro ke wei kan sasyak ta nagani. Ula kentu ya gini ki arteli kiri bagi long jai jai. Ula keren ya kan deh hadian baka India kelas sedang daka Operation Sindoor. Sangut ki sipai ke Pakistan kila kelon yap bat nriungut pat kila mensaujur ha jing pen betai bom kila no hasurok ba ha Balochistan province jong ka Pakistan. Kidon nriu teli ki kali jong sipai ki ba ya ha ka por ba kila no ki pen betai bom bat ki dei ki kali ki ba kila no kila up thap lupa ya ki sipai. Haduk mentah kam padon gano ka seng le no ba kam ya kene ka jingja henrei ki sipai ki suba bakala bandai ka Balochistan Liberation Army azad ka kanhon ka ba fight na ka Balochistan Liberation Army ka chairperson jong ka Bangladesh Nationalist Party ka Khalida Zia kalawan pai biang shanong ba Dhaka hadien saubnai bakala syak sumar ha London Lasenran ya ka dagi arngut ki kon kentai jongka ka Zubaida Rahman ka babat kum ka acting chairman bat ka Sayyida Sharmila Rahman. Ka sarkar kala penbiang ki bor pahra ki bajur ka por bakawan khnang ban lai na ka jing sya pun wet na ki pai ba. Kito gilong kimat kublai.